Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka MDC jong ka nongsken ka Kongres Meri Kharpuri. Kabala job ya ke election house nam arhajar khat khandai. Naka seng Kongres bat hadian bakalan ne kum ka MDC Klemseng. Hakas ngi balang kalalit ban penyaso sya ka seng NPP. Haba ay jingkren ka Kongres kala ay daw baka jing penyaso sya ka NPP. Kalong namar baka UI baka ne ka seng katrei na kabantaki patba. Kalaong baka seng san perthei kalong kum kayeng balada don ka jingas ngau jingmon on la ban trei bha. Kalaong ru ba om dei ban suya kadukti Hynrei ban wanjak mat namar baka don ka sorkar ka ban pen. Kalong kasngi ka step ka ba desi phiru phinya sa jingkan mau ha ka jingya linti ka jongpi ha kini ki snem ki balale te khlem dala pat banumai khublei kerpang hang ne pat na Kylliang ka jonga kerpang khamtam ya ki leaders ki ba na pokashala constituency ki bawan na ki party ba pher hange ki don na ka party UDP party Congress party PDF bat Kumjuh ru ya ki leaders ki jonga ki barim te kane ke jimbon ke jompi ne kasngi ke pani ba ke hidan ke jingshania hanga ke jinge yanga ngaku ai kublei kerbang shai pi wat pi wani gishnong ba per ba ki ba jangai ru kata kani ke pani shai ba pi shania yanga te na Kylliang ka jonga ka bana pi hang ne ba ke jingjoin jonga shaka party kalong shibenta hadin ke bangilaya mirjimut labon bon benai bat bangayui basisha phi ki palba phidon ke jingshania ai kani ka party tara phimdon ke jingshania ya ka party phimnum ye poi ha kani ka step bat ngaru nganum la bangandon hangne bangan yang hakmat jongpi bangan join cha ka party NPP namar ka bor hi kani ka jongpi palba ngai khublei ke pang baderu ya kini ki leaders jong ka party bakila pediang shisha yang ada ka Mynsiem ka bakaloi klem ke jingdon ke jongki klem pediang maki yang aru nganum la bangan yang hakani ka rinsan hakani ka step tengai khublei ke pang ye phi barok hoy but ka jingwan ka jongpi ka pani shai bahawar hajarar khulai ngin tre shitam borba ban ngange bahawar hajarar khulai ngin yo ka jingjar ka badan burom na po shela constituency but ngaku abanong ye phi hangne ba hoi kalinti ya kamde ka basuk ndreken mau pat ublei undon ringkat hibat pi bat kum mangalalong kanong mikmat na doar hajar khandai bat mangadon be ka Mynsiem ka ban shakri be yau pat ba nganget kanum don kanu ka jingye ka jingdon lang ka jongpi kanai la yanga bangan shakri yau pat ba hawar hajar arphulai na po kashala constituency hoy umapitip nya klem job ya ka election hakisnem ki balale ngamde issue kata ka brio ka badang thamai po shala constituency ngarem ya ka by election compare ya kata kumbangong ngadon ka Mynsiem shakri na yad shakmat na wan biang na banta jo phi ki paiba kadni phidon ya se phindali phai shnong ba phinetre shitom halaki jong ki shnong ki jong kishnong la ki jong ki paiba ka ba phini wer lang hangi phibun ki de ki nong kit kam ki bana ki la ki ba pher kishnong bat ngange ba phindala le chishnong phindra e ka khubor ka ba bha ba phinai Mynsiem lem ye ki paiba bat ka we nga ko ba nong e phi hangi ho phiru phinma di ki jinge namar man ki election ngasngo tho ki don ki jinge ke bangi hapma ngalaya linti ki jinge ki ba pher banate piru ba kham tame ke jing pen thame ban lese ke ban pen bia ye ki pai ba ka dei ko makani ka por pidemens kem ki jing mot ke jing perkhat ko mo e pi mene kinkren harukom Hynrei de ma pi bante la kam mi kita ke barokhoi namar ba ke jinge linti ke jonga kumong phi kamde ka basuk Hynrei menta bangadon baka party ka bahetam haga jilla bat hakari ngange baki paiba kilayui ya ka rukam trekam ka jong ka sarkar hapo ka jingalam jong ka party NPP baki issue ki ba pher kilala lese ban poi hado upot ka ban sa sol sundon ki hoi kini ki issue ki ba dang menta kini ki issue ki la de ki long time pending issue ba de ki po snam ba ki we ki sarkar ki we ki
desi ki political party ki balaya dan bentalang Hynrei klempadla sans nem pimot kamne ka basuk Hynrei ngayui bakane ka party bat ka government hapo ka jingalam ka Jong usia badan buram kitre sitom hado kata wadla ki madi ki jinge ngayui baki jing kadokti ki babon ngasiwan ka jing perkhat halade namar balay kumno ban shukadokti ki bai kane ka long ka basneo namar habangi long kita ki nong mikmat Deban walang hakajo kami ka platform hakajaka banong ban yakan tho nakapor siya kapor kani ka jing kan tho kani ka jing kren paladro ka wanra ka jing sneo namar khamtam hakma duble unum shams mo bha ko miri ki ke bar khon mayangi ya ya baro khala je do pai ba Hynrei deban wan kum kita ki nomi khmat ki bala I bhai ki nomi khmat ki bashampang ban wan ban ya phlew jumot ban ya perkhat na banta ka jinge jogari ba ka jai ben re Hynrei ngai ba lap miet pan ban nakapor siya kapor pat kumno ban siya kadukti te nakaliang ka jongaru ngako abanong ba amde ban siya kadukti tan Hynrei wan kadon ka sarkar ka ban pet kinong yalam ki babiang kinong yalam ki bayu I jingai ban ya perkhat lem tingangai bakani ke election hak wara jara khulai ngakar party shisha kum ko economic khmat bakam dei than bagandon ka jinge kan tho namar manga nga shishim mga tip bakani ka kam dei shisha ka kam kai kam dei ka kam ka bashishim banong le se tang na benta ka bha kam ya jongno re jongno tang na benta ka jing men toy Hynrei ngi wan na benta jong piu pai ba ban nga song komen banga nga yo ban dan hakani ka party ban nga nang la ban kham tri kham bha sho na benta ka bha kam ya ka jong piu pai ba menta ka singi ngampoi berkhat banga ngandon ngandei kata ka MDC napo dongsken ka ban hapo isa preston tensong komu MLA jonga menta ngalala ban ya trilang ringkat ban isa nado menta ka singi na menta ka bha kamian ka jong ki pat ba hangni ngai pidon katukan ni ki bawan napo dongsken constituency pidon kani ka paushai ka ba piro pi benjur lang ya ka jingwan ka jonga banwan join chakani ka party kin sawan ki jing pen thame iwe khindiat ba yo ngam yo alat ngako aban kran hangni daga baburam nga tharai kinum snow ye kini kinong yelam bangan hap pen shai na mangan num dan por bangan pen shai hakilat pathai kubor ka wei ka basno si yanga baka kinyo ilut banga shisha khat bet kan nong wei menta ha bo shala constituency kyong kumlo pen je de kan nong wei ngani tho ye phi Isa President Timsong ilang ubasaki mosa ngali ngamde ye shapo nongsken ngade ka nongwe he nongsken re balai ki nongsken ki je namar ki de ki breu ki bastat balai ki nongsken ki je ye Isa President Timsong ki yui bu breu ba champang yui bu breu ubala ban wan yalam ya ki paiba hakajo kalenti ka ba kumno banwan rai ka bha kamya ba de ka roi ka par ngamde ke shapo nongsken ngade ka nongwe Hynrei ki jet yang ana ruar hajar khandai ngasosi bhasha constituency kin pin thame bakila sedang ban let na ka wei ka snong shko wei ka snong baki ong wat jet ya congress bade ka nongwe ngamde ka nongwe uthau ble yang kumjuh malong kumapi Hynrei dia perkhat ka jing shisha kikur ki jat ki jonga ki bon shashela kalong ka basosi ba fikran be ni kikur ki jat ki jonga ka shashela wat kren show na do menta kasni ahing nya da kalenti ka jing so da kalenti ka jing kmen nya bila ka jong kalenti na marhaba khaddu ka de ka rai ka jong pai ba ka rai ka ba bhatam ka de ka rai ka jong pai ba la pai ba la ibet yang a shisha bangan wan gum ka nomi khmat hawar jar khala arpulai klempem kin jit be amde mencupen mi da kumle kum tai ki ong kum no baladang a job ngan ra lon baro khat chapo punusla isa idan dan la ka jong ka blok ngamla bangan le ekom kata ki kren ni ki ke bangam kwa bangan kren ki sang ben thame pai ba ka district sa da ka babon dan buram bat sngo ye manganum dan por shisha ki ong baladang a job ngan ra mangai ka district badi sa preston nganom la mga klimwan na benta ka district apo sora ngan kren shai ngawan na bentaw pai ba ngam chukren district na do na stang pitik kambhaw pai ba ayon bisha tangani ka we wat sobha ya lampai bakla ya ki pai ba hapo shala constituency ngawan tang ka we ka thong ban shakri ka district ni se pe de se ngam tet ngam kula district mga re wat chukren bakla palat ya ki barakhoi namar nga ba isa preston ngim jekran e ruam chalender ringi kren na benta ka bha kamian jong upai ba jong ka jai ben reu bani kren na benta ka bha kamiat ba kumno ban kentiu ya ka national people's party nang ni shakmat bat kan ni pidon nga kermen ba kan dang keu shushu ki ban wan ban yasnok ti
hakane ka party NPP na po shala constituency but Kumjuh ru na ki gwei ki constituency ki ba pher tu blain kur khu shisha ye phi baro khoi kham tam u blain kur khu